Nadine, ha, Nadine. Biang em. Kane ka 100 tyngka jong phi lai ngut phi la jan ïoh mynta. Te lada phi ïoh ïa kane ka pisa phin thied aïu? La ready lut bro? Ha? Debor! Hello paralok, mynta nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel ka jong nga. Te mynta nga don bad kine ki dos jong nga, peit kito khroi roi roi. Say hi, rak ti baroh. Woohoo! Te katba nga dang shong ha ïing mo, kine ki paralok jong nga ki la ïa wan ban kyrsiew thiah ïa nga, ki ong, "Ei Pasan, ïa seh pynïalehkai football noh ïa ngi." Te balei ki ong kumta, nga buh ïa ka jingkylli namar mynshuwa nga kynmaw ha ar snem lai snem mynshuwa nga sdang ban pynïalehkai kumto, nga buh da ka league ïa ki khynnah ban pynïalehkai kumto. Te dei na kata ka daw ki la ïa mlien. Te ha kato ka por nga ai kyrteng ïa ka league, nga ai kyrteng ka dei ka VV League. Nga shim kum kine, kine, kito, kito, ha kato ka por tharai kine ki dang don hynriew hynñiew snem ei ei kumto. Te nga shu sangeh noh pat ïa kata ka league jong nga kaba nga sdang na ka bynta kine sia ki khynnah. Te nga sangeh noh na kaei ka daw namar nga ruh nga dang duk ïa lade, ngam don pisa mo, ngam don re kata ka, ngam lah re ban kiew sha kata ka thong mo namar nga long uba dang duk na ïing na sem, nga hap ban leit bylla. Te katba nga ïeng kynduh ïa ki paralok pat ki ai mynsiem beit ïa nga, ki ong balei phim bteng biang ïa kato ka league ka jong phi mo. Te ki paralok jong nga ki long ki ai mynsiem kumta te. Hynrei nga pat ngam lah re. Namar ba nga dang duk na ïing te mo. Te ki ong balei phim bteng biang, leit pan jingïarap nata nane. Nga ngam lah re kata namar ngam ïa ithuh re bad no bad no mo. Te ki ong leit mih sha ki nongmihkhmat. Te nga pyrkhat da nga leit sha ki nongmihkhmat ruh ka jynjar ïa nga namar balei ym don nongïalam re mo ban leit wad ïa kata ka jingïarap. Te nga shu kut noh hi kumto. Te paralok, te haba kine ki paralok ki wan mynta kine ki khynnah, te nga kynmaw noh ban shu sdang noh tang ïa kine ki jingïalehkai ba malu mala. Te khublei shibun ïa ka jingpeit jong phi ïa kane ka channel jong nga. Sngewbha ban da like, share bad subscribe. Dei ne em? Dei. Dei. Ha? Dei em? Dei. To. Te sdang noh. Ha? Chal. To. Te khublei shibun paralok. Te hashwa ba ngin sdang noh ïa kane ka jingïalehkai kaba ngi ïa buh mynta. Namar kine ki ba ïeit ba thoiñ, kine ki khynnah ruh ki la ïa kwah palat mo ban sdang noh ïa kata ka jingïalehkai. Bad ka long ka jingïalehkai kaba simple bha, kaba kiwei ki lah ban leh, bad sha kiwei kiwei ki shnong ruh ki ju ïaleh hi mo. Oh, balei? Oh, ne. Te to, to. Te shuwa ba ngin sdang, kane ka bag phi, kane ka bag nga rah khnang hadien. Te nga don ïa i jingai sngewbha na ka bynta kine ki khynnah. Te to ngan sa pyni phi shibit. Lehse ki lah ban dei ki jingïalehkai ne ki jingbam ne ki jingdih, ngam lah ban tip ïa kata mo, wat nga ruh ngam tip, tang ba nga tip hi, tang ba ngam kwah ruh ban pyntip ïa phi. Te ngin sa ïa sdang noh. Okay, chal. To, mynta ngi la jan poi sha ka jaka kaba ngi mut ban ïalehkai noh. La thait ne em ban ïaid? La thait em ban kiew ki thik ki op na te? La ïa thait lut em? Ngin ïa sdang noh. Em, ngin ïa sam shuwa ïa kine ki jingai jong nga ïa phi mo, ne jingai sngewbha mo. Biang. To kes phi, kiei kine tharai? Phi kynmaw, phi lah ban tip? He? Umsoh. Phi? U khnai. U khnai? U khnai. To. Te, wat sngewbha em paralok te. Baroh hi ki khynnah shane ki jawab namar ki lah ban kren da ka ktien shnong mo. Te phi te phi sngewpher, te ngi te ngim sngewpher shuh namar ïa kren beit da. Namar kine ki khynnah ki ïa kren da ka ktien shnong te mo. Te to. Ïa sdang noh. Chal, chal, chal. Woohoo, rak ti. Da. Te to, mynta ngin sdang noh ban ai kine ki jingai sngewbha ïa phi bro. To, khublei shuwa to. To, khublei. paralok, mynta ngin sdang noh ïa kane ka jingïalehkai jong kine ki khynnah mynta. Te ka long kaba te ngan ong kumno, ka itynnad ne kam itynnad tang ba ka shong ha phi mo. Te to khublei shibun, ngin sdang noh em la biang? La ready? Te to ai hangne kato ka camera hangne. Te to hashwa ba ngin sdang ïa kane ka jingïalehkai nga kwah phin pynithuh shuwa ïa lade. Wat nym bret pathar kito ki ñiut mo. Sa buh bha hapoh dustbin. Kynmaw. Dei ban leh khuid ïa ka, ïa kaei? Mariang. Ïa ka mariang. Nangta? Shnong. Ïa ka shnong. Ha, nangta? Ïa ka pyrthei to. Dei ban leh khuid lut baroh, ïa ka shnong, ïa ka thaw, ïa ka pyrthei, ïa kaei kaei ruh mo. Te to, pynithuh shuwa me, me kyrteng kumno? Felista. Phi kyrteng kumno? Felista. Oh, phi? Khan Barla. Phi? Mathalut. Phi? Phi kyrteng kumno phi? Ha? Oh, Bah Deng to, kyrteng Bah Deng to. Phi? Phi? Ai Burkut. Ai ka to, phi? Arbisan. Phi? Ban Skhem Lang. Ban Skhem Lang to, phi? Ban Karlang. Ai ka Ban Karlang to. Phi? Nang Skhem Mei. Phi? Ha? Daplang. Daplang. To. Balei phi shong to? Khie leit shong lang tai, khie. Phi ruh hap lehkai lang te. Khie leit shong shito. Te to. Ngi ïa sdang noh em la biang. Te nang ïa phi to. Mano, oh, ine. Khie leit shim borti bad uwei u dabor. Te nangta saw tylli ki siej sa rah rah hangne mo. Kata ka dei ba ngin pynïalehkai ha kane ka por kaba mynta. Te sa ïalam lang ïa kito paralok jong phi. Khie leit shim lei. Khie. Ta, kloi mo. Shim ning jong phi kein. To ngan ap ne to. Ngan ap tang 5 minit to. Ready, kloi, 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 kloi. A few moments later. Slem leh kito khynnah. Oh, to kloi, kloi, kloi. Ai, la ïarah to, to, to. Shim nai, shim nai ïing ne. Shim nai ïing. To buh, to buh. To. Shim, cameraman, ba. To. Wan hajan mo. To. Te to ngin sdang. Kynmaw kane jingïalehkai. To ngan hikai ïa phi. Te to ngan batai ïa phi. Wei, wei, wei ne. Te kat ba jop, kat ba long mynnyngkong. Kata dei ba sah khadduh. To ngan sa batai ïa phi to. Wan te. Wan te. Wan cameraman wan. Ai to si. Te to. Ïeng ne, line baroh, ïeng. Ïeng to, pdeng, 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 line. Line, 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 line to. Ïeng pdeng. Ïeng ne. Ai lang kiti sepo, sepo, sepo. Semat kiti. Ai, shong, shong. Double. Kiti, borti. Double, borti, double. Te to. Ngan hikai phi. Kynmaw em ne jingïalehkai. Oh. Da nga ong borti. Shane. Ah. Da nga ong dubor. Dubor. Ba, kynmaw. La lut baroh. Oh. La lut. Oh. Tap. Te to. Baroh kine nongshim bynta la sngewthuh lut em? Oh. Da nga ong borti, phi dei ban kynthih uto borti. Sha ka line jong borti kein. U dabor, u dei ban kynthih sha ka line jong u dabor. Sngewthuh? Biang em? Biang, ready? Te to. Ngan pynshai sa kane kawei shim, cameraman bat. Te to. Haba ïadei bad kane, ïa ki nongjop ngan ai prize mo. Ngan ai da pisa. Biang. Biang. Kat kiba sah khadduh ne, kat kiba jop. Ngan buh por tang 10 minit, 10 minit la biang. To. Kat kiba long mynnyngkong kin ïoh ïa kane 100 tyngka. Biang. Ready? Ready? Kynmaw pat. Kane 100 tyngka mo. Da. Ngan sa ai shibit. Da. Okay, ap shuwa. Ah, la ready lut baroh? Ha? Wei. Ai 10 minit mo. 10 minit to. Wei. Ar. Lai. Ah. Dubor! Ai, khlaiñ, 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 khlaiñ. Phet. La ïa mo, hei, ïa shane. Balei kumto, leit kynthih man poh borti. Ha? Balei? Ha? Oh, to, next. Ah, hapdeng. Dubor! Ai! Ai! Wei, ar lai, lai ngut, ei, ei. U Pi Wan Theh. To, phi mano, mano? Bah Deng. Oh, Bah Deng, to. To, phi bro lai ngut la duh ma. La duh ïa ka 100 tyngka. Ha ha, to. Pynbeit, pynbeit, pynbeit bha, pynbeit. To. Wei alai. Berti! Katno ngut, katno ngut. Bah Deng ban ker, oh, bakla. Jam hapdeng, oh. To, ban ker, Bah Deng la duh ma. Ma, namar phi jam hapdeng te, phi khlem jam ne. Nga la ong Berti dei ban jam ne Berti, dei ban jam ne Berti, ha ka lain jong Berti ma. Ha. Ha? Oi, ne ruh, to, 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 ito ruh, la duh, la duh, la duh, la duh, to, to, to. To. Sa katno ngut? Wei, ar, lai, saw, san. Sa san ngut. Te, to. Dei pyneh bha. Ha? Sa san ngut. Kren stad. To, kren stad. Te to, ïa peit. 100 tyngka. Pyneh bha mo. To, ready mo. Ei, kita ba la rem. Na shong to, wan shong shane, wan shong shane shadien. Wan shong na shane shadien. Ta. Ta ready mo. Wei, ar, lai. Hapdeng! Ai, mano to, shalas. Ngi nang. Ei, nang. Ei, nang, nang, nang. Nang, nang. To. Sa saw ngut. To. Wei, ar. Berti! Really? Suki palat mo, la duh. Sa katno? Sa lai ngut. Ta. Sa lai ngut. Te kine kiba sa lai ngut ngin shim interview shuwa khyndiat. Te peit kane ka 100 tyngka jong phi lai ngut phi la jan ïoh mynta. Te lada phi ïoh ïa kane ka pisa phin thied aïu? Thied jingbam. Phi baroh thied jingbam beit. Ha? Thied bud. Dap 100 tyngka thied bud. Ha? Dap. Oh, to, to, kyrmen ban dap mo. Thied bud mo. Ïoh lehkai football mo. To. Wei, ar, lai. Berti! Arvin, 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 langat. Arvin. To. Ha? Ar ngut. Ar ngut. To, to, pat. To, to dang biang mo, to dang biang. To, sa ar ngut to. La ïoh beit, tharai. La ïoh beit. Mar syn ong dei ban jom noh mo. To. One, two, three, ap shuwa. To, ap shuwa. Pynhiar mynsiem shuwa to. Da pyrkhat bha jabieng jong phi mynta phin jom ha uei to. Phin jom ei. Mynta phin jom ei tharai. Ha? Phi tharai ngan ong beit ba dei hangne tharai. Ha? Phi la thikna. Ta. Phi sah mynta sa tang ar ngut, phin sa ïoh ïa kane mo. Ta. Te to. Mynta phi sah sa tang ar ngut. Peit kane. One, two, three. Debor! Oh my God, oh my God. Oh my Champion! Champion! Kyrteng kumno, kyrteng kumno? Ai Berkut. Ai Berkut, jait. Nangtani. To, te mynta champion ba ïoh 100 tyngka. Dei une. Pyni stai, pyni stai. Khublei. Kyrkoh re. Te to. Khublei shibun paralok kato. Ka la biang em, la biang baroh. Ha? La biang lut baroh. Eh. Ha? Ha? La biang na sdang? Em, la biang kato ka chance nga la ai ïa phi te baby, phi khlem leh re. Te to. To, ka la kun mo champion mynta ka janmiet. Te ngin sa la biang ha kano kano ka por. Biang em? Sa request biang ïa nga. Ngan wan pynleh biang da kawei kawei pat ka style mo. La biang. Bynnud em, ngan kwah biang em. To sa shisien ngin enter syndon ngin ai syndon 500 tyngka biang. To. Te haba phi jop ïa kane bah. To ngan kylli jingkylli shuwa mo. Te ngan kylli mynta haba phi jop ïa kane, phi ïoh ïa kane ka pisa 100 tyngka. Phin pyntreikam ha kano ka rukom, phin thied aïu tharai? Ha? Plang. Plang, thikna. Te ka pyrthei mynta phi ïohi ba bun ñiang khlaw. Phi buh plang kumta lada ka ñiang khlaw kan bam ïa kane ka pisa jong phi kaba phi buh plang. Phi lah kumno? Ïam. To. To kata ine i bah i ong ba in sa ïam mo lada i duh ïa kane ka pisa kaba i jop mynta. Te phin ong kumno pat ïa ki paidbah kiba peit ïa phi ha kane ka janmiet, ha kane ka por kaba mynta? Phin ong kumno? Khublei. Khublei. Ong tang khublei beit. Ong khublei shibun ïa ka jingpeit ka jong phi ïa ngi. Sa nang kyrshan lang. Sa nang kyrshan lang. Bad phi ruh lada phi kwah ba ngin wan ban pynïalehkai ha ïing jong phi, ha shnong jong phi, ngin sa wan. Ngin sa wan. Ngin sa wan lang, ïaleh lang baroh mo, baroh mo. Mo, baroh. Ym kwah na? Ong hooid, da kwah. Dam kwah te nai ong hei ra to. Phi dang kwah biang em? Dang kwah biang kum kato ka jingïalehkai em? Kaba da sngewtynnat shisha em? Te sa jubab na phi, next phi kwah da kaei pat to? Football. Football. Bun ne ba kwah football? Ha? Football, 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 football. Football, football. Baroh phi mynjur lut ba dei football. Football shisha. Te to. Te to. Ha kawei ka por ngan sa leit thied shuwa ïa ka bol, ka jar, te ïa kiwei kiwei. Te ïa ki boot ki aïu aïu te, ïa ki jersey te ngam pynbiang, sa ïa pynbiang hi mo. Sa ïa pynbiang hi phi mo. Te da phi kwah te sa ong biang. Te to next te ngin leh noh football to. Te kaei? Jersey. Jersey. Jersey, ym ïoh jersey. Khnang ban suk. Khnang ban suk. Khnang ban suk te shu ïalehkai lyngkhuid noh. Shu tah beit da ka, aïu, shu tah beit da ka sellotape ïa u number na, aïu. Hai. Nadine. Ha, Nadine. Biang em? To, biang. Khnang ban, aïu, ban kham ithuh te. Lane shu ai rong ïong noh, rnga kawei ka team, te kawei ka team ai rong stem noh da u shynrai da u, aïu. Biang. Te to, bye bye noh ta, ong subscribe. Subscribe. Bye. Bye. Te to khublei shibun paralok, katto ngin pynkut noh ïa kane ka video kaba ngi shu ïalehkai ha kane ka janmiet mynta. Te to khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi, ïa ka jingpeit jong phi ïa kane ka, kumjuh ruh ha kane ka por kaba long ka vlog jong ngi, khublei shibun. Te sa nang like, share bad subscribe. Phah like, phah share, phah subscribe to. Like and share and subscribe bad comment. Bad comment. Te to khublei shibun. Bye bye. Sa comment.